Kohimen kopera bayid hautrai Jisu Christ. Haka jimpuli na kitab iem yosno kumno kari Israel kalapia arliang but kawai haka tijungu Rehobam kawai pat haka tijungu Jerobam namar ka jingklet but ka jinglen ia ka hukum jungu play ka jimpen sausi ia play kala pelong ia ka ri ban kalat arliang but haba ngi yang light na ka hukum jungu play ngidang pen kalat na ka jingir jungu play ngidang pen sausi ia play but ngi kanglat ia ka jingir play ban rung hapo jungi bun sin kane kalong ka jinglong jombon gibri radangi peit na ka gospel men da kas ngi news ngo u Jisu u pen koi ia uwe ubrio ubam nang kren ubakallo ula tetelich bad ula set ya ka skor bad pardon lad banyade bad ka imlang sala badu Jisu tur shawni ubrio badu Jisu pen koi diau u Jisu nam pelai lu diau na kata ka jingte na kata ka jingkom ha ka jingim ka jongiru ngidon bon kum kene ka jinglo badu Jisu lele kumno u Jisu ula kot iau shilia na pedengi paidba na maruni ulang uburiu baya perna ki paidba badon hanto ki paidba bauro badon saudong jungni uburiu kilong ki balaban yusngo kilong ki buriu balaban kren tanguni umarwai ulong ubaya per bad ulong ru bamla yusngo bad kren u Jisu la kot shiliang yau paduram pen klain yau udang pen kalain ya ka jingim jongu lemba ka jingya jan jongu la tur sha jani au bado ula kot shiliang au ula tur sha jani au bado la kot shiliang au bad lemba ka ne jingle u Jisu u pin ku bor au u Jisu udang kendiu ya ka burong ubriu jongu hapo jongu uni ulang ubriu bas no po ha ka jingim jongu ulang ubriu bas no po ha ka perkat ka perdain jongu na markat ba ki ve ki karan layos no ulong kumu bij hapadang jogi u Jisu rung hakata ka jinglong bijo u Jisu la rung hakata ka jing snow pojo u Jisu la rung hakata ka jing snow sijo bun sin ko himman ko para ngirung idon bun jait ki jinglong hapojo ni ngirong edon hala ki jongi jingsno hapo jongi kadbangi duwai kadbangi shanghaieng kadbangi akindo parabrio kadbangi yad bat ki brio haka imlang salam lezi ngirung yad rengkat bat ki bun jait ki jinglong komne lezi omdon brio bakloi ban yarap yangi hapading kenege jinge namar kimla satyaru ban yarap yangi light no ublai jongi badune uburiu ulang bala kerko namaru Jisu kloi bantur shawu namaru Jisu lalap iawu badu Jisu kloi ban kot shiliang iawu bad ula stang balle yak badon kam hak haka jingem jangu omdon kangas paka peu udon kam yak jinglong uburiu bapaka badu Jisu ula penio hawu yak taka jinglong uburiu minda uni uburiu la stang ban yusno amba Jisu ula ta ia kishkor jogo nang dau Jisu la bia badu lakat kane kala ka dustur jongi ju badu Jisu upen kalai ni kata ka dustur jongi ju khadba wala bia ha ka kindo badu lakta ha ki kamaju ya kishindu ya kishkor jogo badu Jisu dang pen kalai ni ki baro kabala ban ya rap ya ka jinglong ubrio jogo bananda Jisu ang EPHPHATHA kabamod tolambala pli ya ke shyntur tolambala pli ya ke skor but kabau Jisu ang EPHPHATHA ulang kot ver ya baur ki brio saudong pe ba uniru ulang ukono blay
paid piru pide ben pidiang yau. Bun sin ngi im hapadeng ki brio bam tre ben plea ki kamat. Ngi im bat ki brio hapadeng ki brio bam tre ben plea ki score. Ngi im hapadeng ki brio bam don score. Ngi im hapadeng ki brio bam don shindur. Kabamod ngi don ki brio bas ngau kenja ngau marwe haki inga sem jongi. Lese ki bayi ba toin jongi kim tre ban kranshi kendin kaba pintengen yangi. Lese ngim don por ban kranshi kendin kaba pintengen yaki bayi ba toin jongi. Lese ngim don gishkor naga binda ka jing so si jongi vai. Ki bru kim don por shu hagene ka juk ban snap yaki vai. Ban shong lam bat ki vai. Ban yakran lam bat ki vai. Benius ngo yakaba ki ud shakamat jongi namarngi im haka juk jong mobile phone ngi im haka juk jong ke technology haki inga sem jongi kip kun kim don porsche ban snap ki kimi pa kim don porsche ban snap ye ki kun ki ti jongi ki himmen ki para kim don porsche ban snap ive pa namar kirung hala ki jonki parte lempa kene ka iPhone kabadon ha ka kti jonki bad bon ki brio ki perlut ya ka poda ki kanta rengkat bad ki smartphone jonki mobile phone jonki bad ujisu peit ya nga badia pi baduang EPHPHATHA ujisu peit shaki inga sem jongi ujisu EPHPHATHA play ki score jumpy play ki kama jumpy play ki shyntur jumpy ya kran bat ki himmen ki para jumpy ban ya ka ba pi ya kran marwe shimet bat ka mobile phone jumpy people look at no por bat kane haba itai himmen ba shong hajan jumpy iko ban kran ye happy tamba wat lada ki kran ro pisnap ye ki da ka ba peit ye ka mobile film don por shuban peit ki kama jungi leze kidang jauh mat Henry ke kimat jombi kardan haka mobile ki pimtip kai ka bakis no lese ki kon ki yam Henry ki mi ki pa ki bun kam da ka ba pelut ya ka po da ka ba peit ya ki baro ka bam trikam haka met haka jingim jonki ko himmen ko para haka ne ka juk ka ba komne ujisu peit badu ong EPHPHATHA ujisu peit ya ki inga sen jongi ujisu ang EPHPHATHA ujisu peit ya ka imlang salang jongi badu ujisu ang EPHPHATHA badu ujisu kwaman korshiliang yangi kibala set kelot ujisu kwaman korshiliang yangi kibamju krenchu namar ngila set ya ka shyntur jongi ngimju krenchu minda namar haba ngi peit ya ka mobile phone baro shisngi ngimju ang shyntur shu namar ngi pay she paid klan soto ha kum ke nega jinglong ujisu wan yang leze pi ki bas ngap yang pi soto yang ke jinglong jompi leze ujisu ukando ye pi minda kasngi sange ya kum ki negi kam ai por ye ki himmen ki para jompi ai por ye ki bagir batoin jompi ai por ye ki kimi ki pa jompi ai por ye ki timmen ki batia ha ki jing dia ai pore ki mei dipa ir jongi tendeng le shong ha ka jing dia jongi snap ye ki kran bat ki odu jisuang EPHPHATHA jisuang EPHPHATHA shak kane ka kum kane ka imlang salang tolong ke badon ka jing snow lem ye ki wai don ke badon ka jing so tu ya ka jing long jongi wai tolong ke ba ir ye ki wai tolong ke ba kindi buram ye ki wai kani ka longa jingkwa jongu Jisu nangiru ngi kot ya la de kristan henre kristan ki bakelot kristan ki bam don shyntur shu kristan bam don tin shu kristan kim don kemashu ngi stang ban kelalang kristan bam don kemat bam don skor bam don shyntur bam don jingsngo naga benda ye kiwai kristan bam don jingsngo lem ye kiwai Jisu ukot yangi badu peniang hakama jongu badu Jisuang EPHPHATHA tongin duai hakane ki Ïukharist Bakhuid
da ka bai tia ka jing dollar jangi ka jing dona jangi ya ka jing kwan ya la de shi me jangi bangin long ki brio ba ya palat ya ka pot ka sam ban kudup ya ki wei ban pentengen ya ki wei ban penshnain ya ki wei badon por na ga binda ki wei Jisu bai it karku kardo yangi pensle yangi bangin dup la ban it markelia bangin dup la ban snaulam ya ki wei bangin dup la ban kendiu ya ki bai ba toy na ki inga sem jangi bangin sange kindiat por ban shashkor ya me but snap ya ki bai ba toy jangi en ya ro ya utrai Jisu Christ Chinam la chinam